ainguh ïa U Blei ba u la sei na pdeng ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka Voice of the People Party ïa u shakri uba khraw, ïa u nongïalam uba khraw, uba la phai ïa ka kyrteng jong u ha ka ri India baroh kawei. Ka jinglong kaba lah ban shaniah, kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Shisha ym don kyntien ba ngin ïakren ïa kaei kaba jia. Hynrei hooid ka don ka jinglong briew. Sngew kumban ong ban ym lah bujli shuh. Hynrei ngi ngeit U Blei u don ka jingthmu, ka jingthmu kaba bha tam na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Lehse ka long ka jingtynjuh ïa ka jaitbynriew ba ngim dei ban leh sting haba U Blei u sei ïa ki briew ban shakri ïa ngi, ki briew kiba don ka jingkitkhlieh. Ba ngim dei ban sngew sarong kum ki paidbah namar la ka wan ka jingjia kaba kum kane. Ka pynbang met, ka pynsyier mynsiem. Bun ki paidbah kiba wan ban kdup ha ki khublei ïa nga. Nga sngewthuh ïa ka jingrit mynsiem ka jong ki. Hynrei ngan ong, ngi long kum kawei ka longïing. Shisha ngi sngewthuh ba uwei u paia uba khraw, uba khlaiñ, u la khlem noh na pdeng jong ngi. Bad kum ka party, haba ngi trei, ngi trei da ka jingsngewthuh, ka nongrim kaba shai, kata ka nongrim Blei kaba ngi ju ong. Ngin ym lah ban ïapeiñ lada ka long kumno kumno. Namar ngi lah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar.